Penlong ka VPP ya ka jingalang pait ba hanong ston ban kro ya ka jing kershan na ka benta ki kertong jong ka seng. Bat penpau ki nong elam niam jong ka than chate lami ngi halo ka jing sha ban ben ki kristan hakari. Ki khubor ki babnya Unong elam jong kaseng Kongres Rahul Gandhi mentagasngi uloong bagaseng kan ailat ia kaseng BJP bat ia ke RSS ban penduk pendam ni Yuroid ia ke Kolshor ke Riti ke Dustur bat ia ke Niam ke Rukom jong ki pait ba ke Meghalaya. Aba ai jingkren ha ke jingelang na ke benta ke election Hamadan Malki ha Shillong mentagasngi u Gandhi luak keno bagaseng BJP bat ke RSS kia le ban penduk pendam ia ke Niam ia ke Riti ke Dustur bat ia ke Khana Peteng jong ki riurit pat ke Meghalaya ha ke ba ulo ong syuk-syuk bagaseng Kongres kan yeng hala ke nongrem jong ka ban ia le persya ia kum kini ki bor ki bertemu ban wanra ia ke jing ia pat ia pra unie unong elam ke seng Kongres ulawan jengo ia ke jela haswa ban pelong ia ke election ha ke apunyo terik ubenai rempang. As a partner, as a friend, and I come here with humility to learn and to understand from your history, your tradition, and your culture. I request you to support the Congress Party, to vote for our candidates, our young candidates, our experienced candidates, and ensure that we have a thumping majority in the state. Ka nongelam bahakli duk ke seng TMC ka Mamata Banerjee ka lalit jingo ya ka Raja Bala negasngi ban ai jingkren syagi pait ba ha ka jingelang na ka benta ke election ha neki kona telapara ka badon ha bait bari ka bathamai ban pan jingkershan na ka benta ki kertong jong ka seng ki banyakun na ka benta ke election syakaying darbar tau an ka ban salong shen ha ka jela. Ha ka jing ai jing kren jongka kala kren shapang kilat ai jing yarap beper ki baga sorkar TMC ke pentrai kam West Bengal ki ba on sepentrai kam pat ha Meghalaya tang lada ka seng TMC ka wan ha ka bor kala ong syu baga seng TMC ke dei tang ka wei kalat ka bala pat ban penbha biang ia ka jela Meghalaya. Let us build up the humanity. Please change this corrupt government, this scandalous government, and give chance to TMC, and TMC will give you the light, TMC will give you the sunrise. Kaseng Voice of the People Party lane VPP nong ston kala pelong ya karali bat ka jingelang yalap election nong ston mentagasngi ban pan jingerap nakipat ba ban kershan ya ukurtong kaseng uba Bobby Karshandi kinong elam kaseng VPP bat kinong kershan kila pelong ia ka jingyat pat ba na post office sadu yo nongston bat pelong ia ka jingelang hakatei ka jaka. Aba ai jingkran u president ka seng uba Arden Miller Basaimoj uloong ba ka Meghalaya kala long ka jela ka baduk tam hakathan syatei la mingi bat ka jingbam sap ka dei ka daw ba jong ka ne ka jinghiar ka jela. Lawan ibadah nak kumon ni, itu friend ni kita orang bukan yang kan nongkrong konsensi. Mereka kalau long ka jela ka baduk tam hakathan syatei la mingi ka daw ba kalong nama ka jersey jong ka pamsap kalatan ya ka jela ni syatrayu bagan kalong ka jela ka baduk tam. Bungut kinong elam jong kaseng BJP kila ai jingkran ha atli ki jingelang pait ba ka wei Hamadan Gorkha Patshala ka bahap apo ka West Shillong constituency bat ha golfling ka bahap apo ka pentor khra nen ke janmit ha kini ki jingelang pait ba la ai jingkran da kinong elam jong kaseng BJP bat ki kertong ki banyakhun ha kini ke election iba Maria Hom Kharkarang iba Sanbor Shulai iba Ernest Mauri bat iba AL Heg Barok kila penpau ya ka jing sngo scam bat ka jinget hapo ka jingelam jong umentri rang ba du kari Narendra Modi. Aka weipat kaliang umentri kena ka soka pedeng ubakmi ya ka tanat minority affairs ujon barla bat unong aiktin ka seng kemi BJP usambet patraru kilai ai jingkren hakini ka jingelang pat ba bat ong. Baga seng BJP ka dai tang ka wei ka seng hakari ka bala ban pendep ya ki jingkular bat tang ka wei kalat ban pelat ya naki kam bamsap hakikam penroi jong ka jela.
kinong kersan jong keseng BJP kila khmi lenti ban yoi ya menteri gatnat ki kampo yeng ka soka pedeng u Amit Shah Shillong hinen kesngi hendai shimnala ban ya don lang na ki daw ki bom la kiar hendai ula ai jingkran pat shagi pat ba lingba jong ka phone badula pan ya ka jing kersan jong ki na keseng BJP करप्शन विहीन बनाना, मेघालय में से करप्शन को समाप्त कर देना, मेघालय में वंशवाद को समाप्त करना और मोदी जी के नेतृत्व में मेघालय का डेवलपमेंट करना। आज हमारे दोनों प्रत्याशी अर्नेस्ट माउरी और सुलाई जी दोनों को आपको प्रचंड बहुमत से जिताना है। Setang kandidat sengi ban poi ke Assembly Election Meghalaya bat Nagaland ka ban long ha ka apnyo trik mentau benai ki nongelam kenyam Kristan na kathan chute la mingi ki bami khmat na ke balang beper ha ka ne kathan ki le kendu lang ha Guwahati ban penpau ya ka jing sngokhia alo ka jing sha thombo persha ki Kristan ha po kari Reverend Dr. E.H. Kharkongor ubadai u General Secretary ke Khasi Giantia Christian Leaders Forum Shillong ula pentip bala lom jingtho halo ki jingja persya ki Kristan ba kentup ya ki kentien isi ka jing iben bat ka jing temu thombo re ki breu bat ki kenhun balang ban penjot penpra bat ban thang ya ki jaka mani blai ki nongelam niam ki la penpau ru ya ka jing sngokhia halo ka jing penting pen smiet ban penduk no ya ka jinglong scheduled tribe jong ki breu ki badai nakaniam Kristan. Northeast India would be the ST status would be removed from the Christians, and ST is their scheduled tribe status, and if that is removed on the basis of a scheduled tribe person being a Christian, then that is not correct. That is not correct, and I think that is going to affect, and it will, get so many responses. Mentapa ingin nyepet ya ka jinglong jiman ka sumeneng Shillong. Ka jing shit ka long arpaway 0.8 degree Celsius but ka jing kriat ka long katway 0.1 degree Celsius. Ka jing skam ka hau ka long rupusan nak shispa men step but sapusan nak shispa jan miet. Kala bandon ka jing hap slap ba malumala hakikat tu kat ni ki jaka. Saksian pan ngi pen kan mawi pi be kan ga khubor jangi pila ro ban pej ha ka ju hi ka por ka YouTube channel bat pi ru pila ban pej ya ki khubor ba malang ka sngi ha ka Facebook ka Twitter bat Instagram jong ka di news Shillong Shoban poi shi ka bakut jong thup khubor ni pej biang sa asian ni kimat bakong san Semai Rahul Gandhi banyadai ka kolshor ka riti ka dustur bat ikanyam ka kom jong kinong shong ka Meghalaya Ajing tren ke Mamata Banerjee ya kinong Kershan Raja Bala ya wer banwanra ya jing kelah Meghalaya. Penlong ke BPP ya jing lang pat ba nong ston ban kro ya kinong Kershan na ke benta ki kertong jong seng. Bat penpau kinong lam niam jong than chite lam bi ngi lo ka jing sha ban ben ki Kristan akadi. Terpalok katungin la poish bekut jong tuk pawar jing minta kejan miet hadu bang syam plasai kesengi haga jog po kudisi buni pi barok. Circle Level Pension Adalat for Department of Post North-East Circle under the plan of Nationwide All India Pension Adalat 2023 will be held in the office of the Chief Postmaster General North-East Circle Shillong on 17 March 2023.